Cơm nấu plong Nga de Teresa. Cúp lên. Hi Teresa, happy birthday! Happy Hello, kumdu piyalong. Tu ke parlok jangan ke berpelada banyak guest kan ke dina A. De ke dina Spain berpelada semua ke Kyrteng Jong Ka kelada ban introduce him. Dia kini ke singi ke di singi ka Jong Ka live host nam. Tiga kuat ban celebrate dia ke birthday Jong Ka hang teh hai zaka pergi kuat ke Emerald Park, ke di ke amusement park, bat ke dai ru ke zoo. Dia ke kuat ban ne ki kum ki knaret mu coba ingin enjoy kan ni ke kerta ke bala kam he ke kuat ban long kum ki tin stingia ak kena somla ngaru hang teh berot tikidangnya somla tangga mere bala dan kun. Tang bang jus ngoi de la dan kun ka ba dang sngewkhynnah beit ke mynsiem te khynnah ba yin tang bahang te berot ki baya leit lang gide ki Spanish speaker wat la berot kem na Spain tambah gide ki bakar Spanish kum na Mexico na po Argentina na dang thing is dang ban leit man Ka.Te ka rides but kadika Europe largest intertwining roller coaster kaking kli adalah dep syang la dai tang si minit rong atang sngawkum bala aslam hani kadai takan dai tang si sien kamangan syang mananum tre syang shu sendanda. Kat bangi dang rung hapo ban yang lan ki pen I dak ki video ki ban pen yaha bat ke team jong ani ka roller coaster. Kepengi syang sa kan ni ka rides kan ni te kam dati yang reh rai kan ni kam kaya stat ba tam kam da jrong kom ka tu ka baning kong do kada dei si sya ka bahya bas bahya tam bat ka bas step tam tinang ni ba de ngi le ya pada pa ka internet ka swing beneng ka bas ba ka weather ka ya ha ba ka weather ba ni le ya kan ka singi digila ya hai biang ni ti kendian aku apa ni tu bah Ireland ni kalong very multicultural ba ki brio ki bana ki benta ba per jong ka perthai ni don ki bun ba kham tam po Dublin ki bun ba ki brio kumna po Mexico ki bun ba ban puli English ta kadang don bun ba ki parlong Mexican jo nang ni pa de ngi wan Hakate ka way pa de ka rights ka flight departure te pete ki le pete gum balet ban depart be da ka flight pete la ni le ni ban keu shajrong ban shong ya ni ka flight ta ba di tang ka right jong ki khlung hang ni ngi yo dur be tanat ba manga ba Teresa hang ni nga ba ka Teresa kla de wan shdo isha po shlong ru nga ba Teresa nya ya parlok na do ki 8,000 khat nhiều hadu ajar khanyo ni la ye parlo le itu bahate do mentar ni de parlo bahate ha ta shisho kani kadi kazu la edep ki rights la ile shangzu kani kam da he kani ka park kan karit bagi rights sudah tang khendiat teli de ye le ya ka ye pet melen de ki zu tang bam da I don I a hire ka pher ba number ba India de sien belong kani ka theme park ta kada he da pun ki jai rights tada dei saki merat ki bun wanai kani hang ni kam da I don re kani first time bangan leit ke hang ni apa julai ya ki park rungam da dan interest ma menta nang ni syakmat bula kham he hami te dang ya lam kai no saki zui ulong hi nei ampat yu I re ya bangan leit yang ni ma ka singi te tentu pa de ngi le ya kai hang ni ha park pa ti te ngi I khnai rit nei te ba hi su kun ba ni bi shong that sngi man han te tanat sha te ni parlok di Teresa ri ba kadang share kan du thamai menta ka sngi ngam pa ja kan du ki menu tam ba kini ki Spanish ki balong friendly ba ki bre ki pas ngok tanat ba friendly ta kada ngalong get along well dan tu ba da la ya thai la ya bam ja hapo jong ka te ka Emerald Park hi ka don kani ka restaurant ka ba tanat ka ba ka bam ring yo ka babiang kam datat namar ka di hapo te henry adi tang pangine yo bam shi sing kala biang hi te
Ngite kidang ngidang hap ya yang lain begini kidang ya ap nambar bakim ki aku aja kidang seki jukan sabar pade maki klanang ya no sabar dan ta shishu pade hang ni idan beit dei dikin ki blang ki unte phila ban rung hapo bat phila ban ai bam hang ni tom dei hang tu haneng khendian phila ban ai bam beit dei ni la ring khamba be I te ki alpakai e ngathara ngi le site shilo yo ban be hang te hapo phila ban nei feed je ki marat la ban ai bam batang de ki phlang ba ai maki te kam ngim la ban ai bam kat ka bang imon bangi mla re te ki te de ki attraction ki bang yo tang khandia tang sau son talim da bun than hi re Tenang tay deng ni poi ke jaga ka baki ki batai shapang jong ki squirrel Hakane ka di tisnga ba in batai ni tong Much bigger. Way bigger. They're huge and they're so fast too. This little fella is a red squirrel. There are two of them here in Ireland, the red squirrel and the grey squirrel. The red squirrel is native, the grey squirrel is not. It's not supposed to be here, it's invasive. This fella here is a stoat and this is a pine marten. So stoat, pine martens, weasels, ferrets, minks, they're all the kind of the same. What's this one? Yep. There's a fox, so an Irish fox. So the coolest thing about the fox, the weasel, not the weasel, the pine marten, and the stoat is that they're carnivores. So they will eat small animals like hares, red squirrels, and like mice and rats. So the fox and the hare are so important to the Irish ecosystem because if the fox wasn't here, the Irish hare would just implode. There'd be so many of them everywhere. And if the hare disappeared, there'd be no food for the fox. So the fox would eventually die out. Yes, Fred, do you have a question? But why did Irish fox have red eyes? Why? I don't know. Why do they have brown eyes? Where their eyes, squirrels, which I said were invasive, are much bigger and stronger than the red squirrels. So, say Simon. So they are kind of depleting the red squirrel population because the grey squirrels are fighting for territory, for food, and getting rid of the red squirrels. So pine martens actually eat rodents like the red squirrels and the grey squirrels. So what's happened is that in a lot of places we're putting pine martens out into nature, and the yellow eyes aren't. Yellow, well, basically the colour of the sun indicates the time of day that they hunt, but it's not 100% accurate. No, okay, thank you. Yellow eyes during the day, amber eyes. They're not harmed at all, these fall off naturally. So the porcupine, I kind of just touched that one, but these ones have been sheared down, so you can see how light they are. If you just want to hold them there, they're fantastic. Your head, dead exhausted. So they do fall out every year and they regrow. It's the same with the feathers and the porcupine quills. As they age and they go on, the porcupine quills might fall out to make room for newer ones, for better ones. Same with the peacock feathers. The coolest thing with peacock feathers is that unfortunately some of them are broken, but that's a great sign that they did their job. Kabi kong dang batay nga ligpit kiti marat kiti hisni situ marat. Sejak Kyrteng hi mapi at pet kaya iathuh na em ang kiti marat yu Kyrteng.
nang tu pedeng yemi le ya ka shakmat shu ka ne re nam ta ki khynnah ki badang red pa ki la bu nam ta ki bar red ru la yaran jadi bang ayalam yu hami nga ban stick around tang kini ki jaka badan khalung tang ba kan gas ngi kami alam yu hami ja ka pa yi ayo ban shang ka ban spend time ki paralok kan bu hami de gini ki jaka ram ta ki khynnah red shani ki dan ba ki kam long very important ki khynnah red ka kam ka kalor ka kam I strict bahaba ya ki khynnah red ki long hakman la ne ki long ba number 1 ba ki khynnah red no te namta ki family banwan gila don ba ki park tengi rupat ntai la ya akum khynnah red namar bam dan uhami tang namban pen ya dapat ka bala siu ka tiket let ya shang let ba ki rights te dan bok ka te rights ki sha yang ki teman ru ban shong ni balahe ru ni sha ban shong te chai li enjoy ai te ki rights hang te li shang ku lai ai nga ba teresa ting ye shang kum hani ha yin hai te ti yin iem te dai dan te yin iem ye shang ka ang te dan tingi te keng ngi la ye enjoy na du man step ngi la ye po hinish pho jing dang mi ha du san ba je jan mi te kala de ngi ba enjoy ba ha nga kom tam e la ngam da yo lat ban shang kum ni na mar ba hab ya lam let ya lam lang ba i ha mi tinga nga ko ban ai ku play pi Baroh ki ba pe ka channel jong ki ba subscribe ka channel jong ngi la bon ma ki subscribe ngam mudur bangin ya bon hadu kan ne ti ku play shi bon kan ne Baroh ka ai mynsiem kam de ka lat bangan kamai pisan rei kan nu ngas ngau tan bangan pen mi ba kini ki video ba ngayo ka jing ka shan jong pi ya Baroh kan nu ngas ngau tan but man ka por nga pet ba ye ki comments nga try ba ban reply man la i ba comments na man ngas ngau tan bangan yo i ki comments jong pi but ngas ngau tanat kambo na mar ki comments Baroh ki long positive ba ki di ki comments ki bas ngau tanat ba ya ka video janga wat ki khynnah red ru ki la ban pe ki ni ki video janga te but ki don ki video ki ba I mynsiem ki ba bon nga yo bon ki message ha Instagram ha Facebook ba ki di ki video ki ban yarap ki kani ka video ka claim na in waste mo ka long yarap ba ya pi Baroh te connect bat nga ha Facebook ha Instagram pi don kam kanu ka jingkali ne ka ka doubt ka ba pi don pi la bat ban kali nga connect ha Instagram bat ha po Facebook ka link jong ka Instagram bat ka Facebook link jong ka don ha ka description jong ka ne ka channel te le po ka channel click ka ka link hang de but pi sala ban kan saya la mi pi sha ka Facebook bat ka Instagram page ti text nga ha po Instagram ne ha Facebook ngan jubabet man bang adon lai po ngan jubabet ang persyang may bangan jubab Baroh e pi iway pa iway ngas ngau tanat bangan ngan reply e pi Baroh tingi Baroh la enjoy hang ne ngi ngangai pi siaru la ya enjoy ban bet bat ngalas ko tanat pelat bakila ya Kren de Khasi ne kum nu pia ong ki paralok jaga kila kwah bat ong wala da nge shoot ya kendo pada ka jinglong friendly jongki ki kwah ban persyang mentip ya ka culture ya ka dustur jingi ki Khasi ya ka Kten jingi Khasi maki ki ong kum nu pia ong hai de ka Khasi ting ong ni ong kuble te ta kada to ka message kuble ka bakila ai Like Teresa namar bakala wan she bo Shnong kala wan sabat nga Shnong kala basic culture kala kham Kren she ka Teresa ka persyang ban Kren de ka Khasi ya hami te ke ek bangas ngau tanat bangan ngen yo ngau ta kada kwah ban pen yo ngau lang ye pi Baroh te hado bangin de syam yang hak away pat ka video ngangai pi sia Baroh pindang ye shan ye klan ba du blay ye kur ku pi Baroh ku blay shi bon ya subscribe pila ban share kan ka video di comments ben ngan reply ki message and connect ban nga ha po Instagram at Facebook bye